Ki nong tre jong katanat jong kajuk start mentah karep karyang lani Agriculture Technology Management Agency lani Atma jong kapenuslasi in RD Vlog Farm School kala lej ban ajing hikaya ki kena ki badai ki kun swed haka shlemri kun swed jong kan mari war mengi unit penusla. Kani kecing lej ajing hikai kala long kum si benta kumno banang bantung bantep ya ki jur ki cep haki kerpong ying lani kabalatip kum ka Agri Nutri Garden. Haka tiga seni kepada haka ar pusau terik unai tung ar jara pusau ki kena kila yo kecing hikai ke papura nak tegi nong trei bat kila yo ruban tung bantep ya kicur kicep ki bapuncaj kentup ya kubi uprisbin uri hadem bat ki we de ki jajur kila yo ruban pers bo haka tiga lengka kenang baki jing tung kin man pha Pengiyeng jumhi ne de kumpiru dada pi lech sayeng sesem ne kimi pa jumhi lani ha ki men para sepentip iki baki mundo baki hikai ina wat pekin wan rai pi jikai sapi pipat sa ai ke jikai saki para ba perlok jumhi ne ki perlok kena skul jumhi kumdo ban hikai sepakan de karep Agri Nutri Garden katakan mut karep kerpong yeng de kini ki sembai ki bangi lawan rai pi kade ki ru hadam mais de kini ukubi tingnu perngop tingnu Brisbane uri tiuri udan ajat we dei uba rong green rong jerngam we pat udai urong saw thai pila ju I thai mo u pila ju tik chpang dik sambai pila ju thung pisik thung ki ai ki sambai ang di thung salat tambah kim dalong ha dai ne ki long ne pisik thung ki banai yu September dai namar ba yang batai pi namar bantung ka jumentoy ka kot kia nang ta ya ka yo ka kot kumju te bali ngom ta namar ba pila I ni gisni bom ta dei kibun ba ki jingpang ni stom ki ba ni ki bring mat pendale ja po hospital betang malar ki jingpang jing shit teng teng lahab li ra hospital bali bum lam smart hien teng teng ki don ki jingpang ki ba bami thamai mentali teng la buan ki kerteng latnya kita bangi la jutip marbalai ba karkum bam ke jongi kala pher mensha ki bru ki bam long organic ba ini kita men hendai beli ki do banyangi bumta mar ba ki yo ban bam te jing bam ka bakhut balong organic kan bam dei dawai tenrei bumta pa philai ka kadawi ka wiru dei ba hati snamba kamen shwa nila penin ban ka kawan ni ka green revolution mang thai play song green revolution kani ka green revolution kadi ka tu pot sinem ka kandai spa new pomo ba ki scientist jongi nakari ka jongi ki penslur ban ai dawai nang ka pon kam gini sembai ba bha khanang ba man yo pendap penbiang ya ka ri borok ka wei te hendrai menta pat ka kum ka jingpek ka jonga hi ba sarkar menta kala kalhab ban klep nai kita ki borok ki la penmlin ki nongrap mensua ba kila ban penkring pat ki nongrap bakin penmlin no ada karep organik kita karep sam dawai mah te kani karep organik hi ka kham seiso ba ban rep agi jaka barit kumni ani karep kerpung yen kitchen garden ani ka kata ka Agri Nutri Garden mah marblai sup ban bakin ya pej sup bakin ya sumar ta hakalum bahe Baya kani ka bio intensive raised bed pada ni le kumno ni divide ya kani ka yu ni divide kum kani ka bahe tingi ni penwan ya ka sau bentama tie hakata ka sau bentang ni le kumno ni sei ya kani ka khandau na ka shi benta ni sei ya kani ka khandau na ka baar benta ni sei ka khandau ka balai bat na ka kani ka khandau ka ba sau namar ba long mentang impat yo ya kani ki plang balai yap hendri hakani ka bio intensive raised bed ka jingdan kam ha ka de jong kini ki plang ki nyut ki balayap mo nambar na kini ki plang ni ki nyut ki balayap kan yo ya kani ka carbon dioxide mo ni shim ya ka ya oxygen le tang ba kini ki plang pada kini ki jingthung ki jong ni ki shim ya ka carbon dioxide ya kani ka carbon dioxide ni yo na kitu kan ya kini ki plang ki bala ya kini ki plang ki balayap mo ko menang ala ong ti ba ngin yu saw benta ngin sei ki khndo jong nek ta ki jong ka saw benta mo ti ngi le kum no na kani ka khndo ka baning kong ni bu ha khndo ko baar na ka baar ni bu ha ka baning kong ti kum jo hi ka balai ni bu ha ka basaw ni bu ha ka balai ngi le kum no ni khle ken bale ngi khle ya kata ka khndo namar ba pite ba ha kini ka khndo kidan kini ki
pengit jing em ma ki microorganisms ma ti kidan ngingim la bani ida dagi kemat jong lade ma handre kidan hapok kendo kan ti kidan kini ki kendo no marba ting ni la shubo kani kajakane ngi klem pen ki ti kidan ken kita ki pengit jing em ki ba jai tu ma thara ki la shu shong kum tu te imat thara kim la chu ban ki ban kim la chu ban tre na marba ting kum ni ku beriu ru radang ngi la shu shong plan ngi la long jai tu nai ngi la long jai tu tinga ngim dan kam chu ban tre ban tingim dan chu ka bor ban tingi le kum no ni pen khle ken kita ki pengit ki jing em khanang ba makiru kin long ki basting kin la kan ban bakin pen sai so ha ya kanika kendo ma ti hadin nang ta pada ngila adap khle am kum ta ngila adap iu ti hakata ka thlio ko jongi pada mar ba phil hap se ya kata kendo dai ti haka bening kong ngin bu swa ya kini ki phalang mene bangalong ya phi gidi ki phalang ti bayap ma ngin bu swa hakanika firstly ya kata ki phalang ki bayap ti hadin jong ta phalang pada ngin sa ai ka sebo mo kanu ka sebo ka ba phidan phila ban ai ka sebo senyang ka sebo siar kanika anapurna kanu ka sebo ya ka ba phidan mo ngin ber na jong kataka jong kataka jong kini ki phalang bala ayap mo ti hadin nang ta pada ngin sa tau kan dek ha ka balai ti pisit ya ang Kuan mo. la nak sting tu hawai ru kan tu Ini ada punya. Ada bro. Ada bro. Ada mau apa ya pun. Senang bu pi ruwi klip bi. Tak ada sebon tu. Dendra. Ada belum? Abang sana. Sini ya. Itu. Ah, itu ada oh.